Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ba ju sngewtynnat ban peit ïa ki khubor sport. Sngewbha ban share, like bad subscribe na ka bynta ki khubor ban nang wan. Pynthikna ka Atletico Madrid ba ka soi biang ïa u Antoine Griezmann na ka Barcelona. Ka klub kaba paw bha na Madrid, ka nongbah jong ka ri Spain, ka Atletico Madrid, ka la soi ïa u Griezmann da ka ram kaba 2 snem na ka FC Barcelona. Ka la pynthikna ba ka la soi syndon da ka permanent contract haduh u Jylliew 2026. U Griezmann uba la pynïasoh ïalade bad ka FC Barcelona ha ka dor 120 million euros na ka Atletico Madrid ha u snem 2019, u la kylla long ruh u player uba lai uba rem dor tam ha ka history player jong ka Barcelona, kata hadien u Philippe Coutinho bad Ousmane Dembélé. Hadien ka jingbym seisoh jong u bad ka Barcelona, ka Atletico Madrid ka la soi ïa u da ka loan ne da ka ram kaba 2 snem bad katto katne ki kyndon. Ki kyndon ki long ba u Griezmann u hap ban ïalehkai tang 50% na ka 100% na ka Atletico Madrid. Kumta ka Atletico Madrid ka la soi syndon ïa u da ka permanent contract kaba shong dor 40 million. Kum ban shu pynkynmaw, Griezmann u la jop ïa ka 2018 FIFA World Cup bad ka France. U la mih madan ruh haduh 102 tylli ki jingïalehkai bad u la thep 35 tylli ki goals bad 17 tylli ki assist na ka Barcelona. Tang kane ki khubor ngin sa ïashem pat kiwei pat ki video ban nang wan. Khublei shibun.